Uwei urangba ubasong hapo ka wei ka Maruti van ulam mensaw ha ka jingya tanra akali hapadang ka Maruti van ka bausong ka badon new register number ML10A nriu khandai pralai bat ka wei ka kali thuk thuk arshaka katei ka jingja ha ka jinglap unonglum khubor kadei ha ka step jong ka khat phra tarik unai weng ar hajar ar phawar ha ka por khandai baje men step AA ha surak ba ka umran diary riphoi district katkum katei ka jingja la kano ba katei ka Maruti van kadei ka bawan na lenti bamdei la ni wrong side ba katei ka kali arshaka ka badang wan na shlong bathmu banhiar shanongpo yaute ubreu ba mensaw lakit no sha CHC umsning ban sha sumar barkumju ru yaunongnya katei ka kali arshaka ula mensaw malu mala hakibenta ka kajan bat ka kti ka jong u